Maham tengah utrom ban ombet ban bu khajana ka Iran ye kijhat kit mar na Strait of Hormuz. Donald Trump ha kane ka kenti ulama ham tengah ya ka Iran. Bahkan nombu khajana ya kileng ki bayat lengba ka Strait of Hormuz. Kapelong ka benta bukongsan jong kate ka duriau ha kaleang ka yok kot. Da ka bakeno bakateran kalapan kenye ki kendon jong ka jingete kular jong ki. Kapa arte yo ha pedeng kine ki artli kiri. Ka jing patay jong ki jing tho ka social media kapla penmi ya ki jing ting batmai halor ka jing jur trom mulo kenoru ya ka Iran bakale ya ka kam ka pasniu bha ban penyai ya ka lenti lengba ka ba arpo persen na ka jing poi pnyang ha ka perthai ka tuj ong ba ka jing trekam jong kiling kan salet yang syakur kom ka barim sian dakane klaim ka Islamic Republic ka Iran kale ya ka kam ka pasniu ha klaim akor don ki boong hakaba ailat ya ka umpnyang bakanya lengba ka Strait of Hormuz ong utrom hak tru social platform jong kata kamdei ka jingte ka bangidon kateran kala menjur ban ailat ya ki jahat ban yait lengba ka duriau kongsan ka bajingai kumba shispa riu punyo kilometer hapadeng ka Gulf bat ka Indian Ocean komisi benta jong ka jing sanget ma ka ba artayo Henry tang sepotuli ki jahat kilayay lengba nadu walastang trekam kicil sangat thama jong ka Middle East kat kum ki jing tep wala podden duriau kublai shibun